ïa uta u kylli trai ïa ki. Ïa to buit dupai lyngba mobile. Em mobile te mo nong ina kylli u pastor i te. Tai te kamnu jubab ine. Bringson to ïoh te ïoh bha ju por pynbia ïa ki bru. Ju kylli. Te em experience bha ruh mynta te ruh hikai soi ka. Mynta kylli u pastor te ong bai alang ne mra. Hei te ruh ju mynta te mynjur te. To hadien wa ai u cake tang pyntun ki para ki. Bringson mo pynpyntun, ma Lakmi mo pyntun te nga tip ruh, nang kylli ïa ki te ki kat ong ïa u ïa burom ïa kata ka jingkwah jong ki. Te Bringson ïa u pyntun shuwa. Bringson nga no, sutnga. Ka Lakmi wan hi ka ïa u pyntun shuwa pha mo, pha mo. Ka Lakmi long ko o na. Mai o. To i wan em lu ong i, ïa u pyntun. Pyntun lang, no? Ka Lakmi mo pyntun, mo Bringson mo pyntun. To ong. Pyntun lang. Ong, ong, bai, ba, u men u san ong u Lakmi u pyntun na. Phi ym ong phi. Pyntun lang, ong. Ha? Lang te tun lang. Pyntun lang, nong. Asa kham bun ka te pynsawa ka ong ba u Lakmi pyntun na mo. Oh, mynjur ki. To hiam te. Terus ke tu Bringson tu kam ïa u mngana. Ïa mynjur ïa te. O mo wa tengkrong, wa sok tengkrong tor o nong. Tor o, sok pliang, sok thuk, sok siang. Ka te. Mau ka pyntun da ka hi mo. Ada mynjur da pynjur, pynjur baroh hi lymeng phi bale, bale te. Mynjur phi te to. Kam te te ïa sa dem da hap surrender mi mai. To me pyntun, ka pyntun. Pun mi. Ong sngewsih mi se. Ong re. Tau mi te. Ong mai ong re na mynjur u pli te le. Ïoh saw ruh mo te. Mynta thap vote ta ka ruh jop tu te minister man minister na. Te da te ni to. To. Apa ong ai te ne ïa u cake ko ai o duwai pynkyntang duwai. Kyrpad ïa ki sok ïa. Ne ong ïa alang ïa na. Jan hau ko ngayu te cake. Ong ite tuaw a ïa u cake ne tuai pynkyntang tuai. Pai ito. Ong tuai te suki sngewbha. At sngewbha ïa sngip pynshah ïa bor ki. Sngip ara. A U Blei U Kpa u jong ngi uba ha bneng. Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa me ba me long Blei ba ïalam ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Khamtam me da ïalam ïa u Bringson naduh na Kalakhal haduh ba lah ban poi ha Kamrangkha, bad na Kamrangkha me la ïalam suk ïa u bad ïa ki baroh kiba ha ïing ha sem, paralok parajor ki lah ban poi haduh hangne ha ka Balang Abon. Trai Kynrad ngi duwai ruh ba me la ïalam ïa Lakhi, ba naduh ba i dang long khynnah haduh mynta. La long samla me la ïalam ïa i, me la kyrkhu kyrdoh ïa i. Mynta ngi ïoh ban kiew ban ïeng hangne khmat jan u cake ban long cake bia. Trai Kynrad men sngewbha ban kyrkhu ha kane ka por don lem ryngkat bad ngi. Wan ban kyrkhu ban pynkyntang ïa u cake. Ai ba kane ka jingleh niam jong ngi kan long kaba biang hun jong me Trai Kynrad. Haduh kan long ka jingaon cake, kan long ka burom ka jong me, bad kane ka jingthiang jingbha jingitynnad jong ka kan ïai junom ha ka ïing jong u Lakmi, bad ha ka ïing u Bringson. Trai Kynrad ngi duwai men sngewbha ban nang ïai kyrkhu ka jingim jong ki. Ai ba kane ka ïing kaba kin tei mynta kan long ka ïing kaba itynnad kumba itynnad u cake. Kan long ruh kaba thiang kaba bang kaba itynnad kumba itynnad bang u cake. Haba wan kai ki paralok parajor sha ïing jong ki kin ïoh ka jingpdiang sngewbha bad kumjuh ruh ïa ka jingai sngewbha kaba thiang kaba bang. Kyrkhu ah Trai Kynrad ïa kane ka jingpyrshang bad jingduwai barit jong ngi. Ai ba kan long baroh na ka bynta ka burom jong me. Duwai men kyrkhu ïa ka ïing ka sem baroh artylli. ba kin duh mynta ka sngi lyngba kane ka cake kan long ka jingïateh, ka jingïajan, ka jingïeit kawei bad kawei. Khamtam eh baroh kine ki ar ki tylli ki ïing. Don lem ryngkat ruh bad ngi Trai Kynrad ha kane ka por. Shah shkor ka jingduwai barit jong ngi, map A Trai jingduwai jingbakla jong ngi. Ba kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Amen. Ine dep mynjur ba u pynthun ïa u cake bia shuwa da ka Lakme. Am te nong? Mynta ite ka u pynthun ïa me. Me pynkhreh ïa ktien me ang ni ha de me. Mo. Ale, ki miat, ki krem jynrong. Am ïa bang, ïa bang, ïa bang. Doni ke, pynthun ïa me, pynsusa, naduh mynta ka sngi, ba nga ba me, ba nga ne, shi ïing shi sem, shi kurim shi kyrteng. Nga kular, tuat je pata. Naduh mynta ka sngi, ba ka duk ka suk, ka rustam ka kra, nga kular, mana, ka nang ïarap ïa me, ka nang ïadon ïadei ïa me, ka nang ïarap ïa me, ka nang ïarap ïa me, ka nang ïarap ïa Nga pynkhreh u ma ïa sah miang u na. Kamjooh, nga leh, une te, une pha, pynshisha, mat ngi paidbah, Khmat Blai, don pynsi, nga pha, amani, ïing shisem, kurim shibtang, ka nong nong por, ka duk suk, ka stong sija, nga kmen ha ka ïam, nga kular, u mano, nga ïarap ïa pha, nga pynbam pyndih, nga ïarap nga kyrshan ïa pha, haduh mynta, haduh ka jingim jong nga. Nga kyrkhu, mynta burom jong u. Amen. Ka bam, ka jingïeit, ba mih, na ka snam jong nga. Amen. Sngewbha ki nongïarap nongkyrshan nong.